15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Na ka jingmih ki jingkynthoh halor ka jingpynlong ka Voice of the People Party, VPP, ïa ka jingïalang pynsngew paidbah halor ki phra tylli ki mat kaba la buh ha khmat ka sorkar MDA 2 kaba lam khmat da ka National People's Party, NPP, na ka liang u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u President bad u MLA ka Nongkrem, u la pynshai halor kane ka bynta. Ka jingpynshai u Bah Ardent ka la mih haba u ai jingkren ha ka jingïalang kaba la pynlong ha Bhoirymbong mynha ka 14 tarik u Jymmang 2026, ha kaba u la ong ba ka jingmih ka VPP ka dei namar ki daw bah kiba kyrkieh, khnang ba ki nongïalam kiba shong ha Secretariat kin sngewthuh ïa ka jingeh kaba ki samla, ki nonghikai kiba shong ha ki jaka khappud ki ïakynduh. Nalor kata u la ong ruh ba na ki phra tylli ki mat kiba ka party ka la buh ha khmat, ki la nang mih shuh shuh ki mat kiba la pynsngew da ki paidbah, kata naduh ka jingeh kiba tih dewïong, ka jingshah knieh ka kamai kajih ki nongñiah kali ha ki bar jylla, ka jingbym ïoh tulop ki home guard, nalor kiwei kiwei pat. U ki la mih ki jingkynthoh ba kane ka party hadien ba ngi la pynbna ba ngin sdang ka jingïakhih, lane ngi la pynbna ïa kane ka thong kaba ngi don mynta. Mynta kumba baroh phi phi tip, ka Voice of the People Party ka pynkhreh, ka pynkhreh ïa kane ka jingpynkhreh. Ba kata ka jingpynkhreh ka long ba shen sa tang katto katne sngi ngin ker tawiar ïa kata ka Secretariat. Balei ngi shim ïa kata ka thong? Balei ngi pynkhreh ban ker tawiar ïa kata ka Secretariat? Kam dei ba ngi shu ker tawiar khlem nongrim. Ki don ki daw bah kiba kyrkieh, kiba ngi donkam ban leit ban ker tawiar ka Secretariat, khnang ba kitei ki nongïalam kiba don hangtei kin sngewthuh ïa ka jingeh kaba ki khun samla ki jong ngi ki ïakynduh, ïa ka jingeh kaba ki nonghikai ki ïakynduh, ïa ka jingeh kaba ki briew kiba shong ha ki jaka khappud ki ïakynduh, ïa ka jingeh kaba ap ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngi la rai kum ka party ba ngin sdang ïa kane ka jingpynkhreh ka jong ngi, da kaba ngi sdang ïa ka jingïalang paidbah. Hangtei hapoh Mawpran ha ka 22 tarik ngi la leit kylleng kylleng bad ngi la pynsaphriang ruh ïa itu i kot lyngkdok. Hangto don phra tylli ki mat kiba ngi la rai. Halor kine ki mat ngin ker tawiar ïa ka Secretariat. Bad ynda ngi la pynbna, la don shuh shuh kiba ud, o bah sngewbha seh, kynthup lem sa kane ka mat tih dewïong ruh ka la ktah palat. Don sa kiwei ki kynhun ki ong bah sngewbha seh, ki da wan ïakynduh ïa ngi ha ka jaka treikam, kynthup lem noh ïa kane ka maw tih, ïa kane ka kam tih maw tih shyiap, ngi ruh ngi la ïap te, kiba im ja, kiba ïoh ja. Na kane ka kam peit mynta la shu khang, la shu pynthut, la pynwit ïa ngi. Mynta la nang mih shuh shuh sa kine ki samla kiba ñiah ki kali tourist kamai, kiba ngi la shah knieh lut ka kamai ha kine ki kali Assam. La nang mih shuh sa kine kiba trei ha ki kam home guard, ba ong ba ngim ju ïoh tulop man la ka bnai, ngi ïoh shisien ar bnai, ba kata ruh haba kut jong u bnai. Ngi dei kiba duk, ngi dei kiba rit, ngi trei, ym ju don shuti te ba ïa ngi. Ki ong ba ngi dei ki volunteer. Ban shim shuti ym ïoh. Ki ot lada ngi pep trei. Lada pep trei kaba mon pat kim shah. Ki ong lada ki ong ïa ngi ba ngi dei ki volunteer, shu trei mon sngewbha te, ngin pep katba mon, ot ruh ym lei lei ki ong. Ban pep ruh phim shah. Lada pep ruh phi ot. Siew ruh phi siew shisien ar bnai. O, la nang wan pynsngew ha ngi ki jingeh hadien ki jingeh, ki jingeh pa ki jingeh. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.